ka jing jelai jong jing di pen bua ya po kari khasi jan tia bat ka jing yo bat na kapor sa kapor ya kinong di bat kham tam ikinong de ka baki jiyo jamin not tang hadien kat tu kan ski bat ru ka jing bam sim khia ka sarkar jala kal pon long yo pat ba ban bo jing kli baka dai na ka daw ayu Hello. Hello, kan thang như gai lawan dan tay man thang an to ma. Tôi phá. Pangam tay ma. Kiman is sa ken. Tat kador mentali rem. Temen ka dia ano lisiam? Lisiam ka dia. Tak bang yo di job men. Raspa CCC. Mentayo kan lo. Kat aspa. Demele yu mekelane, memkelane. Mut lah sahabat, lah mut menkelah, dalam ngat menjumur dalam menkelah, isim tiar, lipik tiar. Mut dalam yuk tiar di dawai, dah yuk tiar i dawai. Me overdose, ya way me overdose. No drugs. Drugs, me overdose hakanur kam, dah kabam me su chest na me fix. Me fix. Dawai mentah mentang lah ni mentah. Nah, Mila, dalam nailik rehab isu mila. nah, Ngomong je lah. nah nung pat yutan no sapar Apa dia? bat thandra du kata. Halor kene nakaliang shulong mil ulai kran bat uba Roy Kuparsan ram u president jong kaseng New Trap Youth Council HYC kaseng ka baju yai kan rayo drugs nakapor sa kapor bat habubu jing kli ka ai kadaw kabala banlong hatu kan dei bakidon kibre ki badan bor ni ki he spa haba jubab ikani ka jingkli uba Roy Kuparsan ram ulaong bakidon kibre ki babay yakini ki nong khaye drugs namar ka dei ka kam ka bayo ka mai pisa bat omla ban tip buyok kidon kibre ki badan hakabor ki bala bandan benta Pi ngimla banlen haka jingi kun persya yo drugs ngila yo shibun ki input shibun ki jing pentip na ki brigo fair ki ba ngimla hot bang ngi haka jingi kun haka jingi alenti ka jongi ngi claim expect na ba kum kita ki brio kin ai ki jing pentip ki fair ngiyo ka jing pentip ba kani ka kam khai drugs kam dei shu ka kam jong uwe ar ubadei tang middle class la ne uwe brio la ne arngut ki brio kajing ki drugs se kala dei nadu na jorong hadu apa homut banadu ubrio babai pisah undai ki donru ki brio ki badan benta ka kam khai drugs ndei namar bayaladi ki di drugs ndai namar ba ka business kalong lucrative adu kata-kata ka jingyo nong ka he adu kata-kata ki don kita gi investors ki ba ai pisah yo A yo B shim gani ka pisah double la ne triple le gani ka pisah lembaga jing khai drugs bat ai kata ka bayo nong sya ula ne ka nalo ka capital sa kayo nong ru tingi ngiyo iba kumbang OIP ka jingdon beta ka kam khai drugs kam dei shu tang na pedeng re kala dei nadu na jrong sya du syapo haka bangimla ban le si wat ki bri ki badan haka bor ki don bentalang ngimla bentip balamba ngiyo ki statement ki ba fair ki bla mi wat na ki political parties wat na ki noelam jong ki sang partai ru ba kadon kindon ki bri ki bayadon benta kita ki kam ti hot ngimla ban kedau ti anu nun ringi ngisu tiang ban ong ba le si kade kata kam nadu na jrong hadu hapo Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya